U Albert Roni Ramde ubade uwei na kisamla jong kathem ribhoi ubala persyang ban yang halaki jong kikejat da ke basengkam sengjam dalade. Kine kikam kiba une usamla ula seng kikentup ya gari jengri kebala khot ke integrated livestock farming keba kentup ya gari senyang, risiar, rihan, riparo, bat ridokha. Kine kikam kijam kiba ula seng kila penpau shisha ikidak kishin jong jengkremen lengba ka jingla ajong u ban penroi ban penmi ya kite kikam ri jengri. Kane kalong shisha kanuksa kababha na kabenta baro kikhun samla bakim deban khenpo nes ngorem ya kano kakam watla kidon ha kano kakerdan. Kumpan syupen kan mau une usamla ulong ru uba ya kamaryang uba judan bentaru haki kam shinong kam thau ban penjerngam ya kamaryang dak bathung ding thungsej bat dak basam eiru ya kiten riding syakinong shinong jong u. Menta kesngipan une usamla ula shim sada ka pat kasin jam ban penne pensa ya ki do dok penat da ka baula penlaj ya ki sembai dok ha kawa tung. Kane kalong shibenta ban pencelur pat ban kentu ya ki paj ba nong shnong bakin shim khya bat sungthu ya ka jing kordor jong ki do dok penat ki bala ban psa ban peja ya katu ka ne ki long yeng ki baduk ki basuk ki ba lese kinom yolat ban thit ya ki ne ki do dok penat na yo na han henre ki lapat ban yo nala ki shnong ki thau ki ba ki ne ki wa ki yaj langba. Hakane ke juga sengi une usamla ula peniru ya kenuk sa babha da ka bari dokha ha ki lengkha keba da ka bapelat ya ki sembai dokha ha ki penthor keba da ka ne kerukom ki nong shenong ki la ban yo yau khau keba ha ka ju ka por kin yo ru ya ka dokha. Hakane sengi lai don rengkat ru urang ba shenong jong shenong liar kla uba di rembai kum juru ki officer na katan fisheries na ICAR. Hak sedang ngaseu ban aingu yo blei ubala yalam lenti yang iwe piwe khamtam ha bide ba ne sengi. Dengan sebuah ai kublai ya pi we belai don rengkat hakani kepor ki parasamla ki reu rengba ki isar mapo ICR lem isar po isar bat i rang ba snong bereng jengi ya hakani ka kam rijingri lane ka livestock integrated de habanga persyang man ya yakni kam rijingri kat barang mi kisngi ka jimut jimperkhat ka mensim kalang ka pisah bakwa ban trei khambha bat ban le khambha nak benta ban pen kentiu ya kan ka kam rijingri ha khamtam ha gini ki area ke jongi ka badang sadian bha ha bide bat ka kamrep kamryang te ha ka por ni yo ban pelak ya gini ki sembai dok kha nak benta si benta ban persyang ya kan ka kamri dok kha ha ni po lengkha si benta ban persyang nak benta ban penyar ya kan ka kamri dok kha ni lengkha bat nalor ka kamri jingri ka kam nalor ke kamri jingri kapor kadang kelut hak jing im jungi kum ki samla te nakaliang ke jonga ngajiet ya ka ke benta ban pendek pensa te si benta hak ni kapor ni pelak ya gini ki sembai nakaliang ke jonga ais sembai ya gini ki dokha ban pelak ya gini ki wa long si benta ban pendek pensa ngamar ban pendek pensa ru kalong ke badan kam te lembaga ni kapor ngasngeu ban kentu syabaro ki parasnong ba to aya ka jing kersyan namar lese kini ki jing temu ki jonga lembat ki parasamla ki long le no lada mapi iwe poiwe pim don ya kataka jinge trelang te tang gini kenten hakan kapor kublai sibon ta sisin baka mariang ka julor kini ki selong om ki julor kini ki dokha kin juru pindo no te ka baham pongsan ka de kata sai sin nga somanai kublai yai albat namata ka de ka sengi pain pelaj ya kani ka dokha kani ka penthor bat kani ka wai neki integrated farming system ka kamdi syu ka barem kadi palarem ha kawat na kaliang ka ICR ni lale sa kiwai ki bentang mentau snem dong ile sa te nongpo apo pahembir bat kadi ka wai neki kam ka ba ai jingun toy ma sibun namar nalor ko ba niyo sa ka dokha bat aba kiri dokha apo penthor kam dei ka baong ba belut do ka tata kadi ka jingarap mar kaliang yau ko ba ya ka dokha nata ka jingdon jong ki dok haru ka yarap ban penduk ya kini ki knyang ki puj ki badan hapen thor nangta namtep sini sapi ka khnai ka bun ne kam bun tamai kidon ki wi ki jaka ki ong ba ka khnai ka bun ma hapen thor te lengba ka jingti ya kani kanala kom ni ka yarap ban yada na ka jingwan jong ka khnai ha kam tam ha ka por ka ba lai ku ba te nakaliang jong nga ai ku blai sai sin ya sam la Albert namar ba phila sim ya kani kalat kalenti khlam ka jingirap jong no kadi ka intervention ka ba fi sedang hinalade bat nakaliang ka department jong iru kano no kopor kidon kami girap ngin sayrap ya fi ban upgrade ba yakini ki boy trap ki ba thamai kat kum gajuk ko menta ba kham tam kolong ba nga ai kulay yam ta fi ba phila long ka nuksan nam ta ki wai ki samla ka ni snong
akan kadang ban ngis kamru aku ngisi pinwan ra ya kapuram ya kasnong kathau ban ko ngisi ru ngi kermen mah bakum badan way na kinong rep hapo di boy mention snem arjar khat kendai yo ya national award now prime minister jongkri India mah nganti kiatip ne ba kan show dap suk kharkra une u samla pada ulale hi nalade ha kabangi i nakaleng kasnong ngim patip ba ya kanega kaba ulade ple lepa ndai kibangi la de narais nakaleng kasnong giton hi arjaka la jaka te kublai sibun ya une samla bala poi perkat namar ngi le nyim padon idea ya kanega komrep dok ha bat ukubah ha juga pentor te kumbapi i ba kaneka wa umtung kane ketika wa kebah besar ya ke rakyat ngari lah benong habi debat ki i dok mah dok ha dok li dok ki ubon jaj gitu te ini kede report ke biang tambah ngin pelak yo sembai te hadien bala penerengat pat ya ke ngin sayok ban ya tong klem da kenya no klem da ong bakatu kede kejonga katu kede kejongi ngi ai ikelu ya barok bakin wan sibeta ha batong ya kido te kublai sibon ya u samla elbat roni uba la kloi banle ngani ke kam ban pen inuksa ya kinok snong nang ba hadin snem ngila plan lupa ba ya kene ngin sale da ka MG da ka MNREGS kata kalong tang ban le ya ki lever mah ten rei usumbai pada ki kular na fishery bat ai